Khubor ka Batesi TV. This love has no ceiling, I cannot deny. All we need is somebody to lean on. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar u la pyllait por ban ïasyllok bad ki seng samla jong ka Nartiang Constituency ha ka 7 tarik u Naiwieng 2025, ha ka jingïalang kaba la long ha High Wind Inn, Mukhla, Thadlaskein. Ïa kane ka program ïasyllok la pynlong da ka National People's Youth Front Nartiang Union. Ngi da bun ki program ki thaw ki dulai ki dulwani, em katto katne ki youth ki wa rim ïoh ngi, em katto katne le ki youth ki wa dang psiah thymme da em kam i wi chem u phi in the form of interaction program nong i. To klam han klam slem ka check ko klam mo bu apo chi pha pha minit. Dem i ten ngau chong hadin da em ge thaw chong de bu o. Wei pore phi be chimit betu. Mjhan dong tu. Dem na ni u di chari du di de tu chong hai ta dem di space u de boi. Tu boi kwah hui chem nga jar ki chnong ga area lem tu. Time is yours, to de yong ai por. Te khublei chibun ne ba saw thui. Dan ngorok bo em i ku yo pla la ni ka youth rapher ko ni ka youth wings. Ku em ko ka state yong Meghalaya yong i. Ni ba ile o kam te kani ka youth rapher bo ko yo bi man ko a well organized youth wing na ki wi ti dang ki political party. Ka jingsakhiat man ka la hei por form hei por mut i daw pynkrai pynkmang ïa kani ka youth wing. Dem ka understanding wa nga u MLA yong ki wa kini ki member yong ka youth. Hawa form i ka youth wing mut i to lom burom ni ka heh ki yong i. Kan mo ba kata. Da bo ka guideline ko strong guideline. Mpher wa i la da i phi ki youth. Lai chakhmat ka program yong phi. Lai jar ki chong jar ki thaw. Di la invest ka idea ka yong phi, invest ka jingstad ka yong phi tangwa. Mto mling di ka heh ko pemani hadon ding si kam ni. Te yu su ko la ni ho po ni si demi ko heh i ro memu sa khna i. Kani to man kata to ka principle yong ka party yong i. Ka principle yong ka party yong i. I leh du leh kini program ni ba ki election, ki election to dang slem ba. I bun sien tu sa keno ïa i ki nongïalam ong ki u MLA ne u MDC leh tu tip ki khut du at por election ne na to na to na. Te kwah u ai ka opportunity ïa phi ki youth yong nga wa you will be the leader futures of our state, of our district generation in the days to come. Em mo pher ba. Sa ar snem snem election tang da pai ir kom lai ki youth yong i use ke di man ke di ke real youth. Wan um krek le pure politicals. Em ki ha ka imlang sahlang ha ka jingeh, ka jingkho, ka jingkmen, ka jingsngewsih. Man ki situation. Kani to ka jing youth na ka bynta ka future ki yong i. Te em ki waheh ki pli katto katne ko sngewthuh bakla, ka dang mem du khun slem ha to yong ka committee yong waheh yong i, parents body yong no. Ada ka mo lu MLA u sa da pli kreh wi khynroo wa ne. To rang slem ka por khynroo ïoh stamina ka salary waheh ar snem kreh bo daw du la eri no. To to ne ba ïa ka to ong le no, ïa pli to to jingkheiñ. Kani u buli khajak pa khajak, khajak pa khajak. Wam kwah ïa ong ki bru i to. Thuh phi du ka di por election. Kwah la u sneng u kyntu ïa phi metu ni katto katne ki point u kamon u lai beit khmat kam ki leader ko pait ko save ïa ka family ïa phi. Ïa phi bun sien na kani ka pyrthai social media, bun sien na ka pynchoi pynkiñ ïa ki bru u dang tlot ka jingmut ka jingpyrkhat. Bun sien ju pait ki dukan ka negative page, ba ju pait ïa ka positive page. Lada wiar dei khun ne ong ko leh ka sorkar. Lada ïalok dei ïalok chan la si ïa ko leh ong ki leh ka sorkar. Te ïa choh te po yung mani, ïa choh te po pit, te po klop leh, wa leh ka sorkar. Da man too much. Da man too much. Nga ong ïa phi kynmaw da miet ne ka wan Nartiang. Dem ko at the top level kat ka man kani. To nem to ne. Da phi to man ni ki example ïa ki withdrawn ki constituency nga ong ïa phi. Ym toh de u man ki nongshah pynbeit. To u man ki nonghikai ïa ki veteran constituency. Mo ki nongpynbeit ne. To u man ki nonghikai ïa ki veteran constituency. Nga ïoh kane ka rukom pynbeit bru ha kine ki sngi ba ni teng teng u tang kwah pait phone kwah di step. Iwa bha iwa mih ki ar sien ka dei wa sien mih ki 100 sien ki sngi. Influence ko, corrupt ko ïa ka mind jong phi. Pynbeit ïa ka mind jong phi kena ka rukom phi di khlieh trong. I leh mynshuwa mynshuwa. Lada kynmaw phi, ha i por dang duh pyrthai dang ka por mynhyndai nongki. Ha itu i por jong ki waheh ko sien ko ïoh lai skur ha ka ïung building. Teng teng ngan ko man skur ha ka ber. Da ka thap jriw tu mo la. Ki nonghikai rah ka ding munajun. I leh man professor, man lecturer, man engineer ki ha katu ki por. I leh kane computer ha kti, ko tai matric ma ngi du pass. Kane to ko nai phi to ka nong, ki nongshim kabu psiah ka khlieh ïong phi. Dei pynbeit, dei pynbeit ki bam ki phi stad u dem phi. It corrupts your brain. Ka lem ko thoh dei u sih waroh ïa ka men lut. Tang dei u bam ju ïoh em ka men. Lada kane ka rukom ka state ïa u daw poi ka mynstep ka wi down to the dog ka ma ki phareng. Kynmaw ba nga ju ïoh. Em katto katne ne step dang ka chikrip ko wan sngai khynnah khynroo. Te ïoh bini u dep te mih katu ka display list jong ki list police no. Katu ka display list mark obtained by the candidate. Nto ka result. Te wan ki police nga. MLA da pass i pait katu thung kreh mi nong ki. Te wan kane nto ko da pass kane u pynïoh ni kito kano ïoh mark te ïoh leh bi ha kane ka exam ko da dep. Te mar ïa mih ki, pynah ka ïoh na ki ki. Ong leh sa ba na school ka ïoh kreh mo gari ni pun ite. Te ïoh mih kane waroh man ko ka mindset da trut da ko bi. Hawa lai school bi kanu ham tu bu duk bi ka thong. Lada phi lai school ong tu kreh sorkari, you are the failures. Ka degree to ïa u rah kat shuwa lai phi. Nto ka muna jun ka kut ïa u lai u rah kat shuwa lai phi. Yes, so em bi ka step ka tip. Ïoh bi ka opportunity u apply kam sorkar ha ka wan wan ka post ka sorkar kut ko. Kane sngi to ka nai bi la lai bi ki state ha ïong ri India. Nto focus ha government job. Ïoh focus ki kam ki entrepreneur. Ki nongseng business. Nga kamai i 100 da ma no kon no. U ma nga i lang u payu hep ïoh nga ti pita. Wa juk thari masi spot som mesu na semo ka bank. I leh man ne one of the top businessmen in North East. I leh u tu kyrmen bi. Tang u leh man bi mesin chun mesin bi chmi. Da kut phi. Nga ju ïoh ïa nga da klam beiñ ïa bru. Mana kreh business kat so kreh ong nga kreh u leh i ki ïoh tom na ko ka nusia. Temper. Ju ïoh bi ka business ka mindset ïa bru kani. Lada ki company kreh i hajar klur mem klam. Tang la ka dhar da dhar JDV ba kreh la thok media ka man ka sngi to ram to. Ka tu to ka mesin bichni. Tang um jok khei ki pek ka dang bichni nga to dang kuwa. Because I'm having a right intention. Ngam ju ïoh por u duk thiah ïa u ku ki bru. Nga ju duk thiah ha u phi duk ja phi kam ki khon ïoh. Nga ju lai chakan dubli chanar tiang. Kynmaw man po ha to lak nongbah. Ju em kitu ko dit ket ïap ket ïap. Katwal. Tip ka u tlu no ïoh ha. Ong ba ïa kat kini ki sina em ko ïoh por kam iti kam. Sam si ïoh tam ngi u leh to your self interest tu rong to ïoh nga interest. Ka constituency ïoh u dang ruh developments. Like ïoh personal interest. Da man one of the most developed constituency ha ki 60 tylli. Ïoh leh wa stad tnga u dit susin ban ban jaba. Em ba bi ïoh he bor susin ïoh pyndep ignition ko nga ngu da. Ta kat wa kam ta kynmaw. Lada ka wan nar te ko nusi tu ko lai na i bi seisin. Kita ko chem i pat lu pos lai som na no pakayo. Kat ni nai. Man re Christmas le Pynda em wan biah chuli. Pia eri surok le kam step de motor. Ur ka wi ka tangki um na ko stiaw de repair. U em u symbol ïong ha ïong phi u hajan phi. Lada phi kwah u je dok thymme mynstep ka wi. You are started right from the beginning. Kan mo demian. Lada wan wan u man pa u man bei, da dap da phuh da phen da yung ka sem, da hei kon kti. Lada duk u ïuk kurim, duk u seng yung di di. He started his beginning again, again. He will be the disaster in his life. Phi mong sa tu phi ka wan ka bor ko mo si ko phi kani. Ka chura chuan no ke phi na wan Nartiang to da sering ki bru phi, burom ki phi. Nto ïu ngai bertu to, it's your name. Mut ïu form ïa ka youth. Di u man arrogancy. Ong ki phareng u stad. Lada bakla phi le man ku jem not mpher. Lada man ku success le man ku sarong, you'll be the loser. Ki ban ki bru kala man mani ka gi to tang bam ja term le sarong digi. Em ki bru kala ïa Fortuner. Ndap klam ni na ki kur jek ki oki. Kani ta mpoi chawan juru jing jong. Lada em bit ki mesin ni bit si bit han bekut mpoi chawan chawan la. Hawa ku ki wi to ïa kmen lang, hawa do ki wi to ïa sngewsih lang. Jong ki hak businessman, when you are rich, don't raise your life of living and then your standard of living. Raise your standard of giving. Jong ïu bi ka njun u kham na mario. Na ki wan wan ki balang ki wan mong no to na kata ïa ngam to me skim sorkar o tipi. Ngin thied na ka tulop ïa nga 15 lak lei kombut ai laptop wa 50 lei ken ba college. Ko au ki jut ïa man ki dap ko bia. Ka wan le ini waro nto ko sngaw ma jono. Wa kwah au kyrkhu tu tu ibu hapoh ïa nga ïa man ki kam nga man. Ïa klam ni kam ïa klam re da ti mem mesin sngaw le mi ki tron mpo bi chawan chawan. Kani to ka life, ka life to wa ba ba na bi to wa so. Ïoh ba dei ïoh la bun ko chun, duk ba duk la bun ko beiñ de. Nei te daw kynmaw ïa ngi. Kani to ka generation ko em kani to the most complicated generation. Nju ïoh ba ki bru ko ïaroh para ïa hoi mo ku no nga ju ïoh ba kham tam ka tang ki ka thlong mlo thlong sin ïong ki Pnar Khasi. Em du pli u kala ku ra mahajon u thied bol ru ki ka in pa ki ka long ngam u sen. Hei tau ki ba tam ta ïoh suk du ku tau ha i lo ki ka mo mahajon ni. Slu ïoh ba kam kate sa ko ïoh ngam u. Ini ong ka negative mindset ha ka bru ïoh i. Ïoh i. Pa ki nuksa u kien tam. Nuksa u kien tam. Kamu ïoh mi por ïoh minister ma waida. Kamu ong ki bru. Ong ki ksi bor ma saw ba no. Ke ïa por ïoh minister u pit ngau ong ksi bor na. Le u mem hom ïoh minister ba sin jobo. Em ko ngam ta the control ki Dhar family ïa ka sorkar na, which is totally wrong. Lada Conrad u Sir Jimmy man minister 15 snem, i leh i chibu chikom how mani? I leh u Zenith Sangma u Mukul man chief minister 15 snem, i leh i jong i yung how mani? Hanei mem u beiñ to ïa beiñ i para Khasi hi. Kan mo ba? We are yet to attain the level of that situation. I ïa dung ïa sok i mi chi waroh, ngan mo ki kum kli para i. La poi ha ka party ba kan ka mut ni khro, kim bai pata de ka party ni yogi. Im ba buchi bare yo. Ki kam yo ka party de man tremendous is uncountable. Bai klam de. Ni ba daw bun meeting wi chem ni ta wi tra wo pi daw yo wi klam bun sen. Kini waroh. Da phi man ki long cha pynbeit. Da pakla phi. Da ham ju man ki nongshah pynbeit. Man ki nongïalam ïa u tyrwan. Ïoh man ni. Kita khynroo ko la chikmat ha ki liang waroh. Te na kani ka liang ni ngam klam bun ni jislem ni ba ngam bun ki point na wa. E ka jingïaroh. Saw bun kuro ïa ki NPP youth ïoh ngi kita ni program waroh da khreh u secretary. Ïoh sama sket. Wa tang bun ba program bun khreh le. Neibhah nalor ka football, kitu ki tuition free program, tang bun shuh da u leh ka health awareness program ter ter. Neibhah tang bun ba da pule da u chim u slem. Ka mission ku da mut em da ka buk da bun lypa. I ïa u leh ïa u 2005, i ïa u leh ïa u 2006, i ïa u leh ïa u 2007, dem lypa ka detail. Kata ka ma nga ni to, ku da buh ïa ka party. Te khnang u lai line by line ïa u mani. Ryngkat ka ma kreh ïa u to kreh, ha jei pa u mani khnang ïarap ïa ki citizen jong i wa mani constituency jong i. Da u buh ka tarik Muslim de. Ïa la u chong lang u block president jong i ryngkat u ka block committee baroh kawi. Ha kini shuwa Christmas da u em i kawi ka program ko rap heh ko khut i ka induction program ne. U pdiang burom kini ki lok ko pyrshah thymme waroh ba ka man ha constituency jong i. Kani ko ai ki report i phi na nga u MLA phi. Dep khein nin miet nga u youth president. Kat ka man kata ki leaders ko pyrshah na ki party VPP ne ki party Congress. Lam bakla da tam ngi 1600 ngut ha kani constituency jong ngi da duk ni ki leaders. Da kat ko ri bun ko ri ki. Da bun ko nga MLA me ïoh di ong da. Kwah u timid leader mi jan ha bun ki program induction da dep rai nga u president da ba. Wa da u bui ha kata ka sngi da u pati waroh u ïa mlang waroh u pdiang waroh u pynkein flag waroh bai ïoh man ki pi to. Ki tri yung tri sem to du ong i pa ki bud leader thymme ne. Ïoh lai ka juk ulti sa ar li ki snem ïoh wi ka pynlong pynlang ka constituency jong i. Te ba ha kata ka sngi boi da u leh katu kani kan ka program. Dei ki induction program boi da u follow by pre-Christmas celebration na jan. Dei ka thaw da u pyrkhat i da u pyrkhat i ni phi. Te khublei shibun. Dei ni kyntien u khian u na tam ne ba wa i jingwan ni ni wem kam ba to u interact tu nga chibet. Te man bet dei di cha di dut. Nga ra em sirat ko kwah jari chnong jari thaw ko ai por phi. Waroh bo nom jam dong tu kat wa hau dot kam waroh nga u liwan no. Dei me ten ïoh discuss bo em ki chnong bo em kam ki shu daw khana ki nga. Em bo ki youth bo daw pynkhlan shu ki youth le ïoh share nga ïoh le i bo to le i. Te khublei shibun te kachek ka to te meeting paidbah kam ni. Ka dang ngiu tim to kam khut bia. Di khein khlieh bai. Te bo ïa to duna ka cha ka dut le. In chim bi kam tun ne. Lada biang ko le ïong i. La duna ko le ïong i, me ïong i. Ïa thaw nang ïa po de ba ïa dain bi po sti to tang ka cham ïoh nam ho ïong te. Le ba hap kam chwa te. Khreh na de le khreh telu di ka cha ka dut. Ta ïong ni ni leader bon wa kham di cha su su huri duna. Te kat wa kam te le ja dium dok. Daw khreh ki. Nang dep dang liwan pher. Le ïoh ka u na ïang chu le pher. Le ba ïoh ki kam paidbah ko khreh bun palat le sabai. U khreh duna palat le bun lut. Te le pyrshah u khreh la bun le to duna le em duna le nga u kyrpad ro kani ka program u khreh ki youth. Te mo u kynnoh i pli youth ko ngi. La jari dap to hai ma da mem dap bam phah bam de u phah de u. Te ba kata to ka jingkyrpad u khen tam na ka liang ïong ka u MLA ïong phi. Te da kani kyntien sa pyrkut ri wa. Kam ju kynmaw ïa u kyndat u na jong hei wan mynta le. Wei nguh ïa u Blai kyndat u kyrkhu ïa ka party ïong i, ïa ki nongkreh kam ïong i, ïa khyndew ïong i u man ki bright youths ha kini future u la wan. Ïa u man ki well organized youth le. Ïa u man ki youth ko tip bru tip Blai. Ïa u ïa move forward ha ki wan ko na phi da mi kam khyndew. Ne mynta i ba hai miet hai miet to wa ki imlang sahlang ha ka constituency ïong i wat kam ju le. Ha ka district level i, wa ha ka state level i le. Waroh ko wi dei kini kyntien khublei shibun, khublei, khublei shi hajar.